kubleye pi baro ki basngap yaw new channel atiar ke jing shai mentang in yo sngeu ya ki ktin bakhadu ki jong jisu hashwa bon yap halor ding phana gitip shai ba ki kantin bakhadu jong no breu obadon hatmir ke jing yap kilong ki badon kam hadu kata ladon uwe ulong kpa obala pangjor bha shwa bun khlat nagani ke parthe ulong yala ke jong kalok pej bha ya ki khon tangkata hi hadin khndiat por ulak khlat no namar ubriu ubadon hatmir ke jing yap khamtam kum jisu obala sha sho shadat barkasnam kala phle hadu kata umdon bor lani umdon por ban kren ya ki kintin ki bom don kam ki hap pelut ya ka bor wat tang ban kren iwe kintin khamtam yaw jisu bala sha sanar phana kalong ka bajanjar hadu kata ban kren bat penher mesim halor ding phana namar marsin kren kalapang ki kiti lani ki kijat namar basa yaki daki prek lani ki nar ki banam mentangin pe ke kantin ke banengkong ke ba Ukraine halor ding phana ya ka bangila ban shem naga gospel lokas kalnong ke ba ar phulai ka dakhot na do lai phulai hado lai phusau kini ki kintin ge ongkum ne onda ki lapoi te hakata ka jaka ya ka ba laju khot maloi khli hangta ki la sat nar phana yu bat ya kita ki nong kam sniu ya we sha kamon bat ya we pat sha kadiang te uji sul ong kopa tomap yaki nama kimtip ke e bakile haba kilai benta ya ki jainkup jongu te ki ya khalai kane ka kantin kopa tomap yaki nama kimtip ke e bakilale kade ka kantin ka ba uji su ule ya ki e ba uhikai ya ka ba ong tomap ya ki balet sneu yangi batu idru ya ki dong shun ki jongi namar hakapor basa nar pna yo jisu kidon ki briu ki batip phai ga khatin jong blei kungwi nong tho leni ki pharisi ki rangba lengdo kine paro ki tip ga khatin jong blei haba ki pule ya khatin jong blei ki yo i ya ka kantin ga batho shphang jisu ha ga khatin jong blei henry wala ka taro kim sel thu dene ka ta ka daw jisu ong kopa tomap yaki nama kim tip ka e bakile lajin bakida tip ba jisu de khon jong blei kin de mane badem yo kane kapan i ba jisu usha shitom na kamon sngau bha uklem ong map yanga nganom hikai shu yakji hikai ga jonga walu don hapdek ga jingpang bashar khei bon bha ki breu ha ka parthe ki balle hok bat sha panistom ben ki lenno ya ga hok tang ban light ya jing sha dat ne jing sha sho ne jing sha panyap hare ya jisu la plan lopa ban yap na ka menta ki pop ki jongi ya kane ka plan ka jong ble ba jisu de ban yap lei thul pa daw isaya news pa snap shwa ban khayu jisu u isaya haga kitab ka jong ka basan phulai ka khot ka ba khat ar ka ong kum de te kum ta ngan sa ai ban ta yu bat ki bakrau bat un saya sam ya ka bai clear white bat ki bakhlain namar ula khendu yalade hadu ka jingyap balanya yu kum nong kam sneu kan ba ukit ya ki pop jong ki babon bat ulaya site na kabenta kenong pop na kajing kren ga jong jisu ko pa tomap yaki na ba kimtip ka e bakilale kapan ishai ba u jisu udamon seobha banyap na kabenta ki pop ki babelin ki jongi ka kantin ga ba ar pat ka bangila ban syam na gospel jong lukas kalnong ga ba ar phulai ka khot na do ka ba live khonai hado sa phulai uwe te na kita kinong camps new balas din ula kran ben ya udaong memlong utau chris topan im yalade bat yang ide hari uta uwe pat ule thu bat ulas neng yo udaong mem shepting sate ya uble naba melong hapo kaju kajing penrem mangi shisha da ka bahok ro namar ngi yo diang ya ka bade da ke ro ya ki bangi lale hari une syam lale ro am kabamde ula ong te ko jisu tokan mau yang onda me lapoi ha ka hima jong me u jisu te ula ong hau shisha nga ong ha me ha ka ne kasngi ben long lem mat nga ha ka paradise ha ka ne ka jingkren u jisu ya une udakai ubaar kapan iba ka jingkular ka jong u kalong ka bashisha ka paradise ka de ka jaka ka ba u jisu udon rengkat lene ka jaka ka ba uble udon rengkat mat ngi hakne ngi yo iba ban yo ya ka jingkular uble ya ka jingmap mat ka jing imbom jukut
gede bandon kecing ngaurit gede ban pediang batip bangi de kinong pop namar kecing pan im kade om da kecing le babha here da kecing ia une udakai don lat lane don porshu ban le yaki kam gi babha une udakai ru uklemyo shu ban yasno balang bar kano ka kan hon here ulayo kecing pan im da kecing ia da kecing hauji suken bon bah ki breu ki badon ha ka tu kapor ki badon marjan bad jisu henry kim yo ya ka bor ka chong jisu bar kim yo ru ba jisu ude ukhon jong ble namar ka jing seo sarong ka jong ki namar ka pop ka ba khrau bar ka balarim tam ka de ka jing sarong jong lucifer uba mentangi khot usaitan ka pelongi u bandu do ya ka jaka shong ka jong u ha ka beneng kum ki breu ngi de ban yet pha ha la ka donot yala de namar gi don shibon ke jing sarong mar ke jing seo sarong ha ka donot ka jong e une udakai uba ar u seo thu bat upan rit yala de da ka ba ong ko trai le ne ko jisu ha ba me poi ha ka hima ka jong me kan mau lem yanga ha ka hima ka jong me shakinong ephesus lunong ka ba ar ka dokhat ka ba phra ha do ka ba shipel gi ong kumne namar na ka jinga e lapan em ye phi da ka jing nge ken ka taru om da phi hi kalong kajing ai uble omda kajing le ken ba uno no ru un om yo marsel sarong tabar ngi long kajing thau jong u bala pelong hau Chris Jisu hi kajing le ba bha ya ki ba uble ulala kre lupa bagin yo ya haki hoi kajing le ba bha kilong ki barat kam hadu kata Henry kam long ban yo jing ban em lane ngim la ban yo jing ban em da ki jing le ba baha ki jong e bon baha ki breu ki ong ngin sale lane ngin le skau bha menta kan badang non kapor on dang ila jan yap lane jan khlat on dang ila tamen ngin kala ka pamot kumu dakai Henry la da gi pej bha yo dakai uneu dakai uklep pen sip ya ka kabu ban yo em ha ka khlip ban ba yo yo jisu updiang yo kum dong pan im jong o bon ha nangi milong kum to dokai u panengkong di penduk muram ya ble legba ki kam ki jam ki jongi legba ki kom kren ki jongi banta gin keli la de hato lada ngi yap banta gi tikna mo ban yo ban shong lang ban jisu kantin ka balai ka bau jisu kren halor gading pana ka bangila ban shem na ka gospel yonis kalnong ka bakhat khandai ka khot na do ka ba arbusan hado arpanyau te la yang hajan kata ka ding phna chong jisu ka kmi chongo bat ka para ka kmi chongo kamari ka tanga chong klofas bat kamari ka nong magdala namar kata habau jisu le yo i yala ka kmi mat yaw taw sanran ya uba ulaju i ba u yang hajan u ong hala ka kmi ko ka briu hakmi yalaw khon hadin kata ula ong ya utaw sunran hakmi yala kakmi nadu kata kapor te utaw sunran ula shim yaka sha ka ying jong uhi ka kantin kabreu hangne kamut ka kantin don buram ya ki kanthe hangne habau jisu upe yala kakmi ui pangnot baru isne yaka dene takadaw ula pendep yaka kamram gu jong kumukhon na ka bau ong hau taw sunran hakmi yala kakmi ladangi pe ya kameri wala ka skausi berkayam hari ka chus ngapjar wat la ka skausi hadu kata kataro ka klem lit pan map na u pailat ka klem ong yaw pailat sel bha se map yaw khon jonga ka klem karpat ya gitu ki rang ba leng do ban map yaw jisu ubadeu khon joka namar katip ba jisu udeu nama nadu bakapun kaliyo ipau bat u angel jong blei ula kren haka ba ita ikhun baka pun mde nano Henry now mansim bakoy naga gospel Lucas kalnong ka banengkong kadakhat nadu kabalai phowe hadu lai phulai te hakmi phan sapun khon ha halaka kpo pat phan sakha ya khon pat phan khot yakar teng jong u jisu une unlong ubakrau bat on khot yo u khon uba khli tam bat utrai uba uble un ai ha u ya ka khet udabit
ukpa jong u bat unsun shar halor ka ying u Jacob hala karta bat ka hima jong u ru kaban om kutshu dena kata kadaw ka Mary wala ka i pangnut ya ka jisha jong u Jisu herikatip ba u Jisu ude uwe ki kentin ki banengkong hadu ki kentin ki balai ki de ki kentin ki ba u Jisu Ukren tang na benta ki we om na ka benta ka jong u ka kentin ka basau ka ba u Jisu Ukren ka de na ka gospel jong Matthias kal nong ka ba ar punyau ka dekhot na do ka sau pesan hadu sau pundriu te ka jingdom ka ladon ha ka khandeu baro na do ka hendriu baje la ne ka 6 hour hadu ka khandai baje ne ka 9 hour te hamar ka ba khandai baje u Jisu ula perta da ka khatin ka bajam u daong Eli Eli lama sabachthani ka pamut ublei jonga bale ba me la ino yanga hakne la phi pe ka jing sau si ka ba khrau tamba u Jisu u shem ka de ka jing ye khlat u khpa jong u ban ma u namar u Jisu la yadon kat na do ka bandengkong bat u khpa jong u Henry hakne ka por u khpa u ba habdeng ula ino ye u marwe namar u Jisu u hapkit ye ki pop ki jongi de ta ka daw u khpa u ba hok umla ban pe ya kata ka pop ka ba u Jisu ula kit de ta ka daw u ino ye u marwe hakapor ba ukpa ba habdeng u i yo Jisu marwe karo ga jik sau si kthang ha u kalong thik kuma u to khon u sha i ha ukpa bar u deu khon u sau si hadu ka takata de ta ka daw ong Eli Eli lama sabachthani namar ka jik dor kar ka jong u bar ukpa ka sha long ka bakmen hadu ka takata u sha ye kren bar ukpa bar u don lang bar ukpa ma na ka gospel jong Yonis kalong ka badengkong ka dekhot na do ka badengkong ter ong ha ka badengkong ladon ukutin bar uta ukutin uladon bar uble bar uta ukutin ulalong uble une uladon ha ka badengkong bar uble kane ka kanten Eli Eli lama sabachthani lene ble jonga bale me ino yanga kade ka jingruai selsi jong u Jisu halotik na ka ba ulashim na ki kitab sam kal nong ka ba arwa ka dekhot ka bandengkong hadu ka ba khat phra ter ka ba ong uble jonga bale ba me la ino yanga ka ba khot ka ba khat riu ong na ba ki sel ki ker sau dong yanga ka jing ye seng ki dong kap stiu ki la ker kut yanga ki la sum ya ki kiti ban i slajat chonga gala mandieu yala kish ek baro ki pej pat ki kwi pelau yanga ki ya benta ya ki Jacob joga hapdek joki pat kila ya khalai ya ka jing phong joga ha ka dustur jong ki jiu lene ka dustur jong Israel baro ki khon ki jong ki lene i we pe we ki khon jong ki de ban la landet ya ka sam jong David habau Jisu urwai ne ka sam arpo ar ka babong uble jonga bale mela ino yanga ukdeu ba ka sam arpo ar ka theo na banta jonga kane ka long ka jing kdeu ka jong u ya ki to ke rang ba lang do lane ya ki tu ki nong tho lane ki tu ki pharisi ki badon hang to wat la kim sel thu ba ka to ka kdeu yau Jisu kade ka jing pen i thu ka jong u ya ki here wat la ka taro kim sel thu ya ka namar ka jing sarong lane ka jing sel sarong ka jong ki mar ka khot ka ba khat nyeu ko ong ngala ban nyeu ya ki shing baro ki pej bat ki khmi pelau yanga hakane ka mut ba ka u Jisu ulong uta ubriu ka ba ka sam jong David ka kren bat wat tang iwe shing jong uru ki klem khen namar hak dostur jiu lana ka shing jong u ka khen kata ka jing kenya yo o kamlong ka bajanai lana ka shing jong no umrat ba ki kenya hak dostur jiu ka khen kata ka jing kenya ka jong ki kamlong ka bajanai dena ta ka daw hak por ba ki shipai ki mut pan pan khen ki shing jong Jisu ki la pau Jisu ula khlat no ki la ya khalai ru ban yo ya kata ki Jacob ki jong o kalong thik kumbajia ha kapor bagi sa narpana yo Jisu ka kantin ke basan ke bau Jisu ukran halor ni pna ya ka bagi la pan shem
daga gospel yodes kalno ke bakhat khandai kada khot ke ba arpu phra hadit gade habau Yesu letip bala pendep benta ya ke gai baro ba audio pendep ya ka jing tho uang ngasliang kata kabut ba uthli jong le ne ka shentur jong kala terkhong hadu kata de kata kadau uang ye kentin ngasliang kade ke jing pendep ya ke jing tho ha ke kitab sam kalno ke ba ar kada khot ke ba khasan ka baong ka bor jonga kalar khiang kum uterwiang khiu bat uthlik jonga ula dambit hakish ingam jonga bat me lalam yanga sha ka deumet ka jiyap kade ka kentin ka kedeu ya ka jing pendap ya ka jing tho ha ki kitab sam ka kentin ka bahan riu ya ka bangilap na ka gospel yodes kalno ka bakhat khandai kada khot ado ka ba ar khandai ado lai pheu te lambu ya ukhiu padap na ka bajeu hangta te haba kilaya pendap ya uspan da ka bajeu pat haba kilaya bu hau hisop kila kentiu ha ka centur jong u te ban ba u Jesu le shim ya kata ka bajeu u la ong la pendap pat haba u la do lenge yala ka khli u la ai ti do yala ka mesep kane ka kentin la pendep kawan na ka kentin tete lastai kabamot ya ka kam la pendep lade ya ka jingkaya kalong ka bajadai lade karam la dep siu baro kata kade ka jibut jokne la pendep ba u Jesu la pendep ya ka jingnya lade ya karam la dep siu lut baro halor kedik pada ka kentin ka bahan pat ya ka bangila bensyam na ka gospel Lukas kalnong ka ba arpolai ka dekhot ka ba asaw fandriu u Jesu te haba ula perta na ka ketin bajam ula ong ko kpa ha ki kiti jongbe nga IT yala ka besim te haba ula ong ya kade ula aido ya ka bensim kane ka mot ba u Jesu uyap klem jikting nade uyap na ka ba confident ka ba ar pada u Jesu uyap ban pendep ya ka ji thu lepa ka ba lai u Jesu uyap na ka mon sel bha ka ba sau u Jesu uyap na ka jik ben ban jing job tamar ba utip bangin yo im na ka gospel yodes kala no ka ba shipel ka da khot ka ba khat diao ter ka ongkum de namar ka de ke uta ukpa u ijaga tabaga IT do yala ka jigim bat ngalyo shimpat yaka omdan ubashim yaka daga herre nga IT do yaka dala dehi gadot gabor bat IT do yaka bat gadot gabor bat shimpat yaka yaka de ka hukum ngala pediang da uta ukpa jonga kajiyap ka jong Jesus Christ halor kedek pra kadai ka bot sel ba ka jong da ka benta ban yo knya ya ki pop ki ba belit ka jogi to ki basngap eri khobor ki tip ya ka daw ba jo ka jiyap ka jong Jesus Christ halor kedek pra markin yo im lugba de khobor ubled kurku ya pi ba ro ki basngap ya ka de